Hadien ka jingsaphriang ha ki rynsan social media ha kine ki sngi kiba la dep, bad ka jingmih ruh ha ki lad pathai khubor halor ka jingshah dung tari jong uwei u samla Khasi ba la tip kyrteng kum u Sakharia Sohthiang. Bad kane ka jingjia ka la jia ha ka sngi Saitjaiñ Khyndailad, bad la kynnoh ba kiba don kti ha kane ka jingjia ki dei ki bar jylla. Na ka liang u Sangot u Pyrta mynta ka sngi u la leit ban wad bniah ïa kaba dei bad kane ka jingjia. Bad ha ka jingleit wad bniah ïa kane ka khubor la shem ba une u samla u shah sumar hapoh NEIGRIHMS Hospital. Na ka liang u Sangot u la leit sha katei ka jaka sumar bad ka jingleit la ïakynduh bad ka meisan jong une u samla. Bad ha ka jingkren jong ka ka la ïathuh ba kane ka la jia ha ka por 9:30 janmiet, katba une u samla u dang ïaid lynti ban leit sha ka ïing ka hynmen jong u ha Mariang Nonglum. La ïathuh kane ka meisan ba katba une u samla u dang ïaid lynti u la ïakynduh ïa ki paralok jong u kiba la shah kynroi ha ki bar jylla, kiba don na lai na saw ngut. Bad ka lehse kane ka jingkynroi ka lah ban dei na ka jingdon daw hapdeng jong ki. Bad ka jingïania la ïathuh ba kawei ka kynthei kaba dei ka lok jong uwei na kitei ki bar jylla ka la tan ïa u sha kyndong bad ka la dung ïa u na ka tari na shadem. Haba la kylli bniah ki bahaïing jong u ki la ong ba hadien kane ka jingjia la pynkit noh ïa u shuwa shapoh Civil Hospital ban ïoh ïa ka jingsumar. Hynrei namar ba la jur palat ka jingmynsaw, na ka liang ka Civil sa ka la phah ban sumar noh ïa une u samla hapoh NEIGRIHMS. Te ka jingjia ngi kylli bha mynta ïa une u khunruh jong ngi. Namar kane ka jingjia jong u ka la don lypa ka daw ar bnai mynshuwa. Bad kine ki paralok jong u bad kitu kiba ïaleit ïawan bad u te. Bad kine ki dkhar kiba sah hangtu ha them motor kiba shong ha ki surok. Te ïakynduh ha katu ka sngi. Te ma u ruh um poi pyrkhat ba ki la ïakynroi, ki la ïashoh lang, ki la ïajrong kti lang hi ma u ruh. Te hynrei hadien pat ka daw ka dei na ka bynta kita ki paralok jong u. Te ma u ïarap lang kein ïa ki. Da ka jingïarap jong u pat de la shah pynmynsaw ïa u da kata kaba kane ka lok jong ta u lok jong ka uba ïashoh bad u, bad une uba pynmynsaw ïa u. Te ka dei ka lok ka jong uta hi la ring ïa u sha kyndong, la dung da ka tari na katu ka shadem jong u. Te katba ma u pat um bna ei ei, um ithuh shuh ïa ki briew ba la ïa bun briew hangtu. Te tang kumta hi namar ba ka daw ka long na ka bynta jong kita. Ka lok jong u ruh ka dei ka dkhar hi. Te mynta ruh u ong ma u nga ithuh lut ïa kita ki paralok, kita ki briew bad ïa kata ka lok jong u kaba shah dung ha ka. Ka jia mynno kata? Ka jia mynsngi Saitjaiñ da miet kumtu 9:30 ei ei u ong ïa nga. Hai. Te hai ka jaka mara i batai. Hangtu ha PB, hangtu hajan jong ka assembly hangtu. Te ha ka por ba ki ïa kit ma ki ruh, ma u ruh a shu kiew la kiew ha kata ka kali tang ba kata ka kali te ka dei hi ka jong ki paralok jong u hi. Katno baje ka jia kata ka jingïashoh? Ka jingïashoh te u ong ïa nga kumtu 9:30 ei ei. Te kata ka jingïamynsaw ka jingïa ei ka de te long ma ngi ruh ngim tip bha hi re ïa kata te kitu ki lok jong u pat de ki leit kit ïa u hangta hapoh jaka sah. Kumba 3 baje ei ei kumtu. Ynda u la mynsaw ki leit ïalam hi ma ki. Ma u ruh u ong kumne, u la dep ong ïa ki ba nga shah dung tari. Te ki pat de ki ong ba mynsaw. Te ki kim tip kita ki paralok ba kim ïohi ba shah dung ïa u ha kata ka kynthei. Te la shu ïa kit noh ïa u pat de hangta jaka sah jong ki. Ki dei ki paralok jong u hi kiba la don daw lang baroh. Ka dei ka jingdon daw lang jong u ruh ne tang na kita ka daw jong ki paralok u shu leit ïarap ne? Oh, don lang imat. Ka don kaei kaei kaba ngim lah ban tip, u ong kumta ki dei paralok te long paralok te la don lang hi namar ba la ithuh dur ïa u. Mo kita ki briew kiba don hangtu ki la don daw lypa, ki la shim kabu ïa u pat de. Ki ïathuh ïa ki daw ki. Nga te ngam tip ïa kata ka daw aïu aïu mo. Ngam tip don ïa kata te don ngam lah ban batai, nga shu katkum ka jingïathuh jong u te ki ïa don daw ma ki te um pat lah ban ïathuh bha mynta. Ini na sa Ma ba ne sa sha i kumba ban ju i ka ki social media ba saphriang tu jingthoh ba tu ong na ba sah ha Mawlai Nonglum. Hynrei to na ka liang ju i sah sha i. Ha Mawlai Nonglum te don ka hynmen, u shait ju leit sah hi ïa kata te ngim lah ban len. Namar ba un da leit sha shnong ka lok, shait wan shuwa ha ïing katu ka hynmen. Shait leit rah bai bylla kumto pisa sha ïing ka lok ki khun. Te ka jingsah jong u te ka dei ba sah bylla beit bad kitu ki para kiba ïatreilang. Sha Mawshbuit. Sha Mawshbuit, hooid. Kita ki paralok ba don ryngkat mynta ki dei kiba ïatreilang sha Mawshbuit ne ki dei? Kita te kim dei kiba ïatreilang, ki dei tang ki paralok. Ki paralok kita ruh u ong ïa nga kiba sah sha Mawlai, te ki khynnah. Oh, shynrang arngut. Te nga ruh nga shu kyrpad namar katkum kane ka jingjia une u khun jong ngi te ngi long sngewsih jur mo. Ba kum kane nangne shakhmat kam dei shuh kein ban jia. Te donkam ban ïa shim khia lem kum ki para jaitbynriew ki jong ngi namar ki dei ki briew ki khun ki kti ki jong ngi. Ki ïakynduh kum kine ki kam bad kiwei ki jaitbynriew. Te ngi donkam ban don ka jingkitkhlieh lem mo. Ba nangne shakhmat te kam dei shuh ba kan jia ïano ïano. Ki ka jingsngew jong phi kum ki nong ba la dei ruh riew rangbah, ki ka jingkyntu jong phi ïa ka sorkar ba kan leh halor kane? Te nga kyntu eh ïa kane ka sorkar ba ka dei ban leh ei ei na ka bynta kane ka them motor. Ba ki donkam ban shim khia bad ka dei ruh ba kin weng noh ki syndon kein. Kat kane ka jingjia ha ka ïing ka sem ka jong ngi te ngi sngewsih mo. Namar balei ki la shim kabu da kiwei pat ki jaitbynriew ïa la ki jong ki briew ki jong ngi. Ma ki kim dei ki trai shnong jong ki, ngi ngi dei ki trai shnong. Ngi ka sorkar ka don hok ba kan leh ei ei, ba kan leh shi syndon mynta. Lada ka dang ïai bteng kum kine te long ngi ruh ngim sngewtynnat. Te nga kyrpad ïa ka sorkar kaba dei ban leh kloi ïa kane. Namar ngi ruh ngi sngewsih jur kum kane, la jap u briew ruh la dei ban ïap. Dei tang ka jingisynei U Blei u dang lait im. Te ka sorkar kan hap ban leh kloi mynta. Ngi kim dei kam don hok shuh ba kan dang leh jai jai ïa kane ka kam. Nang mih ki sngi, kan nang wan kiwei ki sngi, ngi ïohsngew ki jingbna kiba sniew kiba shyrkhei ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te kumno ngin shah ba ngin leh beiñ ïa kine ki briew? Ba ka jingshah dung jong u da ka tari ka la dei haduh u klong snam. Te hangne hapoh civil la rah ïa u, kim lah shuh tang ban sumar, ki phah beit noh shane shane krim. Te hangne hani krim ki ong lada kane ka snam tylli kaba don hangne u klong snam jong u ki mut ba lada kam khuid kin puid. Namar ba la jur ka jingmynsaw. Te hynrei don bok ba khlem shah puid namar ba la shu leh da une u jri ban tan ïa katu ka snam jong u na krung. Te mynta ka la kham bha hi khyndiat. Te donkam tang ban sumar bha ïa u. Phi sngew kumno ïa kata ka jingleh jong kita ki briew kiba pynmynsaw ïa u khun jong phi? Ma ngi te kiba ha ïing ngi da sngewsih jur kein. Ngi sngewsih haduh katta katta namar ba ka rukom jingleh ka la dei ba mut ban dung ïap syndon ïa u. Ka la dei kata ka tari haduh u klong snam u la mong katto ma ngi la peit hapoh ka scanning hangne. Te ngi sngewsih kein lada ïap ruh la dei ban ïap hi shu ong ba U Blei u dang sumar ïa u. Te namar kane ngi kum kiba ha ïing ngi pyrshah jur ïa kine ki riewbymman. Te la kumno kumno ka sorkar lada kam leh ei ei ki paidbah ki jaitbynriew jong ngi te hap ban leh ei ei namar kine. Te kong katkum ka jingtip phi lah batai khyndiat kumba katno trai te ki briew ki don? Ong ïa nga namar ba ngam ithuh shuh ba ïa bun. Ki la ïa mih bun ki briew. Te ki jingithuh khmat jong u te tang kita ki saw ngut. Saw ngut. Namar ba ki la ïa kynroi hangto te la ïa bun u ong ngam ithuh shuh.